Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Ka Consultative Committee balathau da ka KHADC ban bishar bnia biang ya ka khasi Custom of Lineage Bill Second Amendment Bill 2018. Kalarai ba ka jingmot jong kani ka bill kanlong ban kumjo kumbala menjor da ka dorbar jong ka KHADC menshua. Habaya kran bar kinong pathai kubor. Hadin balawai ke jelang u chairman jong kani ka committee uba man study nongrem. Ulai tho baka committee kan persang ban pendap ya ka jing bishar halor kani ka bill. Bat on sapha Syaka Executive Committee kanang ban yo yatai no haka dorbar kaban salong shen. Ulai thuru baka committee kalarai ru ban kentop lang no yo secretary barem jong ka council uba W kharkrang ubalai dan menta haka bathau ya kani ka bill. Kanang baka ni ka committee kan yo jingshai bat khamsmutho janai halor kani ka bill. Stick ba ka spirit jong kani ka bill ka amendment ka ban sarah kan long hi keju ka spirit jong ka second amendment bill bala depra sipo ka house jong ka dis council te sibun ngamla bani thulut mo point by point ki bangi discuss nomor hangni ki member bun ki dia discuss hala ke jong ka jing ajemut mereka spirit ke dikata bat ngi ya kini ki keren baru khat ngi dia khut ba bu recording secretary jongi lembat kini ki dekal advisor ki jongi ki bedon hangni bat ngia kini ki kering la ya ru ya jing ajemut jong ki member deng ba jing tho tingin lum lang ki barokhat bat ngin sepek nomor ba ka komiti ke banwan kan rong ba sah ka ar sauteri ka por lai biji ngin song biang ya kene ka komiti te hagne ka komiti ke pemantang ngi rai bangin co-op ya u sekretari bala song thai jungi uba wan karkara nomor ba mau badai ubaladon banta haga basna ya kene ka bill 1997 ya ka bala asen ho arjarsan teri kata kadau ni yo sibun ki point ki bangi la yo ban ya kren ni ngin pek bakani ka an kan bit kan biang ha jo ko poru bakan kan long ka ikhtiar jong ka jai benriu kam tam bangi lai i bak supreme court kala ai ki judgment ho Anjan Kumar ba ho Romesh Bhai Dabhai Naika ba kani ka jimpenon kam bakala bat ka jingle tu kam tam ki settle tribe certificate ki diban court now ka bakam kong san neru kalong ba ni community ba kani ka bill ka ban mi thmai kan long ka jinga dai ka jai benriu bat kata ka jinga dai ka jai benriu kam dei su tang ba ngin ong da tin kan dei ka ti jong ka an but ha ka ko por ka dong ka jingkerpa iki pa ba sistem ba ngila pelak pa ba kam tam ka ni ka bill ba kin ya long ki ba kloi ban ya wan lang bat ka committee ban ya ai jimot ban kampan ha su ka tiga ni ka jingi simrai jongi men ya kani ka public opinion kemudian mentahi na marangindang don tang pedeng jong ka jingi tai kelang jingi keren tengim pat semlala ban sim ya karai ka ba khadu ti ban peni public opinion ya mentahi ngin nompat pelai dan rei sen hi ndang ila su pangilala ban penwanduri ya kani ka bil ti hangta kedengin supply ya ka public opinion ba ki pai ba ken sa dan de ki kur dan de ki seng kero ken saya ai ya ki jimbut ki jongki bat i kwa ban ong bangin le no kham kloi ya kani bat ka jing thmu jong ke komiti ka long bangin pendep no ya ka la kunduk no kat bala khnang bangila ban ra no ya kani ke bil ha kani ke session ban